udrok uwe ulongkum ta uwe ujai tiar la de phingop ha o te un pensniu ya ka jing im jong phi hadu ba phim poi perkara hadu kata hadu ba phim long bri ushu penjat ya ka jing im jong phi hoi ngio I ya kana khobor menta kala spreng bhagine ki arngot sikurim ki keno paramaki ka kenthe ka ong ulok jonga usho yang open board yang banle bandi ya kemet banle ikne ki kam dimet ban ulok jongka pat uong kumno philas ngap ha ka ke video ha ke news channel te hakne manu bale baklang ne ngimtip ya ke jing sha namar don kam ya ke jing wan pnia namar hagi ne ki sing himla man shini ya nu jung ru isun rang ru ya kan theru hangne ngio I ha ke news channel ba kene kan the ka kno ya ulok jongka ngimde ban shania ya kene kan theru namar kala ban kren thokru te ocean rang ru ngimde ban kno watang ya ocean rang namar ba ngidon kam ya ka jingwan pnia kene kan the ka ong ba ka dimet happy bi tanaga daw ba ka shap bor hau lok jongka lada kam dia kmet te lok jongka usho ya ka ule ya ikam sniu batka ladangi ya keren ya jing sha te ulok ayu kumuta bab ha ya ka tengah ban dia kmet ban besar ya ke jing kesem ban yo pisa ban di drok ya lede ulok ayu kumuta ladangi ya keren ya ke jing sha kene ke ka ong ba ka bor ulok jong ka ban di met happy bi knang ba un yo ya ke pisa ban di drok hagin sha ring le ban kren lade sha kene ke ka sha sho ha ulok jong ka table kam klat no na ladka shimjing ya adu kata ban sa ban shong ba ulok jong ka te pelok ngimde ban batai start ya kata ngi kan ya jing sha ya ka bangi sngaw thu bat bun ki pelok ru ki bala komen kum kene ke bangal krane phimta te kata ya jing sha te ublei betip na jrong ke ka jing sha te ngimde ban batai start ya ka jing im jong ki we te tangane ken khuble shibun ma nya skan du khawe pat video